kapor kalabiang nyoban sedang no ya kene ka jing syakri ke jungi ya ublei kene kapor sai sin pat ngai ngu ya ublei kumni ula penyo pat ngi kene ka no phai singi hakawa ngila ban don ka yeng ka bakentang ka jong blei ngini yo ban mani ban syakri u bat khamtam bangini yo ya ban sha skori ka tien ka jong blei para bangai bi baro ni pediang sobhai pi we kat ki bedon ka ne kapor blame ker khuingi ban ba ka jing don sipor ka yeng ka jong blei ngin mi nang ne ki breu ko yo mat ki jing ker khu bat ki jing thau thmai ka jong blei kane gade ka sngiu blei ka ba kerpang ka mingyong ka revival sunday ha ka ba kum ka balang ngiyo ban pelong ye kane ka jing seng ka ba kerpang ha ka bangi ngiyo ban kan mau ya ka jing pha ka jong blei yo men se ma khoi ban ai ki revival la ki jong ka balang lambai ki snem baro bat kham tame bengin yo ban duai ro ba boleh sei sin pan on pen kim thmai yengi kum ka balang yengi wei pi wei kum ki khon ki jong po ka balang pen kim thmai ro yala ka jong ka balang bat kirim pa ing kristan jongi bat ngai skem ba boleh kur khu yengi ba kanika no phai sngi ki ke bengin spendap kin long ki jing syakri ki ba boleh pediang hon bat unte ki jing ker khu pediang jongi kin ka por de shwai ka bengin sedang ye kene jing syakri ka jongi oblei tongin phai oblei man pen kentang ye kene ka por ka jing duai tongin ya duai oblei bo pa jongi ba habneng sai sin pat karabi ye ni wan yak wan demret ek sajat ki bkho ya jome man ai ngo ye metrai nang mata kene ka por ka bokodor ka ba man penyo pat angim ki khon ki be ye ki jome trai aka bangila ban don ka yeng ka bagantang ka jome ban mane ban syakri ban yero ban penon buram ya kerteng ke baim ke jome akham tam karat bi bengin yo ban yaslok ban yasla jar jar lembat me trabi ngai ngo be mai ngi ke ni kesngi ke bakar pang go trai aba kom ke balang ira khe ke ni kesngi an kan mau ya ke jing ai ke jome yo men sem ko jome uban trai plah la ke jong ke balang patrabi lembag ke ni kesngi kom ki khon ke jome ni wan ro ban kerpa je mai balarong gomon ke bkhoi ke jome sisin patra bi he bamani snaya trai ban pen khim thmai la ke jong ke balang khim thmai ngi wi pu em ki khon ke jome ben khim thmai ye krim pe ing stan jongi bangila ban em ke jing em ke ban sakhi me blei be ye irap ngi wangi yo ye ke ne ke sngi ko trai ai wa trai bi bangi ru ngin ai jaka yo men sim jomai ki do not ki men sim ke jongi babul nyo banyalam ye jing im jongi man kesngi trai ngi duai khmat jume tu isnai banyalam ye jing syakri ke jongi nado ke basdang trai ke baro bangip mendap ke ne por trai kin long isha kita ke jing knya ke baem ke ban kiu so khmat ke khat ke jing snai ke jome bari ke ba me shem ngobha bari ke ba me ker khu ko trai bi ngi duai kerpang na mata lo jong syakri ban sasami khubon ke tin ke baem ke jome ke ne ke por isnai trai ke me ban pensaj bore lo jong syakri ko trai ba khubor ke ban samino no kan long ke khubor ke wan ke khet ke jing snai ke jome ba kan long ke khubor ke ban thau thmai ye ke jing em ke jing wei pi wei kum ki khon ke be ke jome ngai ti me trai ke ni ke jing syakri ke jingi na do ko sedang hado ko wai no jongka do sngaw ye ke bangu jingi kinong pom let no ye ke jing bi ye ke jing luna ke me syam ke jing jingi ye kini baro ngiu idam mi pan ha kerteng ke jong trai bunong penem be ye jingi Jesus Christ nanu mentasuri ki bom jukodro amen ngini petangi ke jing syakri jung ya ublei ke ngapor dak bingi ya solang ke jurwai ke basispa khatsan basispa khadar barhadin ke jurwai ngi pen be wei ni ki orang ba apo ke balang Mr. H Dolling be in ya rame ki ba puli ne tin ke jung ublei ba ban bu ha ke jing duai shwa ban ba un lech sebeneng jisu lakular baun pha hangilu mensem hakabalang banyai terai ya kisenran kalabiang kajing ai munsiem baro la sautli tu khot kajirwai ba shispa khasan ba shispa khadar Shua baun le chabuneng Jisu ulaku lareng
baun pahangilumensim hakabalang banyai train yaki sendran kala biyang yaki sendran kala biyang kajing ai eu mensim la jing kular ulak pendem onda syabuneng ukiu de umensim ulahiyar lapen imki hajar bril hakapen dekos laburom hakapen dekos laburom yakakerteng Jesu Christ kajing kularim jong ublay kadang biyang yangi mentatingi laban duai baun wanu mensimhi atrai Jesu yang ngiken mau atrai Jesu yang ngiken mau no shibunu mensim mensim hujing kular wanda jing ai jong mehi me ba isnei bom jukela da kabor tu trei hagi pen impen syaya kibaman pen impen syaya kibaman long smart yala Ibril. Shua mengin lei lang ha kijing duai man pensngau kat to kat ni ki benta na ka ketien ke jong blei ha ki lai benta ya ki bingila ban siam na ka gospel kat kumuyonis kalenong ka bakhan riu na du ka dukot ka basan hadu pra nang ta ka kitab Joel kalenong ka baar ka dukot ka baar pu pra bat ka kos bat ka siti su titos kalenong ka balai ka dukot hadu saw hadu unriu kitin ba ong kumni henrei menta na salik no syauta ubala pha yanga om don te na phi wakli yanga syanu men salai henrei namar bangala keren kini ki ei ru api kajing sngosi kala pendap iki do nu chongpi henrei nga ong ya pi nga henrei nga ya thu ya ka ba shisha api ka mento ya pi banga ngan leino namar ladang ngam leino uta unong pentengen unum wan api henrei lada nga leino ngan pha
ya u api. Te ondau lawan mau un pen kendu ya kepertai syapang kapok bat syapang kahok bat syapang kejing bisyar de. Te kanja hadin kata bangin hadin kata ba on te no on te buk no yang mensim halor kadok baro bat ki kon sinrang bat ki kon kentai jong pi kin ya thu lupa ki temen jong pi kin pos niu ki jing pos niu ki samla jong pi kin yo i ya ka jing i thu pau. Namar ngaru namar ngiru ngilalong menu ki Hendrai habala penpau ya ke jingle sebun ublei unong pen im jongi bat ke jing e jong u shau briu ula pen im yangi om na ki jingle ka hok ki bangi la le bangi hi la le hendrai kat bakum ke jing isnei jong u da ke jing sach ke jing kha arsien bat ke jing pen thamai umun sim wa khoi te ya ubala the no kerhai yangi da u Yesus Kristus unong pen im jongi to blei un kurku ya ka ketin ka bala pen sngau kan kapor tunginya pendem hagi jing duai ko pa jongi ubah beneng ni wan hajan jongmi akan kapor ban aingu e yami ablei nakabentakan kapor ka bakordor ka ba me penyo yangi ya ka bangin kiu sekaying ka bakentang ke jongme ban syakri yami ban yaro yami ban pendon burom e rutang yami ban ongru kenrat long ka blak kerkhui ka kerteng ke jongme ka bah khlitam namar kanam don shu ta ka weipat ka kerteng ha beneng like tang ka jongme hitrai babha ka bangi dei ban mani nadu ka donut wat ka mensim ke jongi atraya rap yangi habangi don ha kaying ka bakentang ke jongmi ngin mat kenrat ya ka bor ke jongmi bat ngin wan ru hajan ki kijat ki bakhoj ki jongmi ban ai ban ong hame atrai tu isnei bat tu pen yo hangi ya ki bo ya ka bor ka bathamai ha kan ka sngi khamtam kenrat ya kan ka sngi ka bala ai kerpang dak ka bor jong ka sinot sepni ha ki balang ki jongi haka balang ke jongi bangin mat kenrat ya ke jing pen thamai bor ke jong mensim u jong mi haka jing im ke jong mi trai ngam ni syania haka jing isnei ke jong mi ni syania haka jing yalam ke jong mi ni syania kenrat haka jing ai ke jong mi lembau khon jong mi Yesus Kristus dau mensim ba khoj u jong u ai bangin mat kenrat ya ke jing im ke bas kemen hak jing im ke jongi nabar bangi long ki khun ki jongmi hala ka sngi trai bopha mela penla yang i kum ni kroi bangin kiu ska ying ke jongmi kenrat lemba ki jing lemba ki kam ki jam ki bangala ino syadien ki jongi bangin thangrang bangin sliang ban kiu ska ying ke jongmi nabar ka ying ke jongmi kenrat ka ai ya ka bor ka ai ya ka mensiam ka pen khlain ki jing nget ki jongi ka pen khlain kenrat ya ke jing ya dei ke jongi ban me ublei ubalong utrai ubai isnei yangi aingu yami ablei bamel la penla yangi bangin kêu ska ying ke jongmi kom kan ni ka sngi ka bak krau ka bala bu baik ki bor ki bahalor ban pen kentang ka ni ka sngi nak benta ka revival Sunday bat ya ka ba mensim bakhoj u jongmi unyo ban trei lai lot haki dono haki mensim ki jongi shimet bat ba unyo ban trei lai lot haki long yeng ki long sem ki jongi bangin mat ya ki jing kemen ngin mat ya ki jing suk lemba ka ba kenjam mensim haki jing im ki jongi trai babha trai ngim nang ban pan kat kum kamon ka ba khoj ki jongmi ndai tu nang hikai atrai ni bangi la ban wan hakmat jongmi daka bor mensim jongmi bat bangi la ru kenrat ban ai ke jing yero syami ban ai kenrat
ya kijing ai ya kijing pendon buram ya ka kerteng ka ba krautam ke jong mi ai ba umensim ba khoj u jong mi unyo kenrat ban syong ki donut ki jongi ban syong ki mensim ki jongi bangin nang la ban san ha ka jing im ki jongi ya ka jing im ka ba kenja mensim bangin nang la ru kenrat ba ba ban penjana ya ladi ya ka jingget kristan ki jongi ka ba shisha ha try ha ka jing yalam ki jong mensim jong try jisu abrei ba ba isnei try ni aingu yami nakabentakan kapor ka bakordor hakaba milaya lam yangi kumni bangila ban kiu ka ying ka jongmi klem kanu ka jing khusai haki benta jong kani ka perthai try ngadwai ru nakabenta long ying ki bamla ban poi syakani ka jing yeseng ka bamenta lesi ki don hapreng ki jing sitom ka bakrau ka jongki lesi ki don hapreng ki jing khang lat en khang lenti ki jing im ki jongki rai dei tang ma mi uman sim bakhut uban ai lat yaki uban yalam yaki uban petin ki jing im ki jongki baki la kan rat ban kiu si ka ying ki jongmi ban yo kan rat ban yo yaki jing kirkhu na uman sim bat na khet ki jing isnei ki jongmi ablei ba ba isnei ngadwai ru itu ki bapang ki besitom lesi ki badon hapdeng ki jaga jing sumar ki baper dau ju umensim jong mi kenrat tu lek pan pentengan yaki tu lek man serpai serput yaki bat tu lek ban ai no yaki jing kot yaki jing khia ka ba me nami hi ubalong trai jong ki met bat trai jong ki mensim kurkhu kenrat yaki benta baro ki badang sa ki bangin syakri yami ha kan kapor kurkhu ru khamtam kenrat ya kaba mela walam ya syakri jongmi hakan ka jaka hakan na ka lenti ka bajangai ba bat ula poi ya ka jingsuk hangni hapo ka balang jungi ha mawro da ka jing yalam umen sim ba khuj u jongmi da ka jing petin umen sim ba khuj u jongmi ula poi suk poi sain ha ka jaka ka ba ha ka ni ka balang ka jungi trai tu kurkhu yu ya ka khubor ka ba unsap asam hapdeng jungi kaban longkeng kubor kaban ai mensim kaban pentamai ki donut ki mensim ki jungi kaban pentamai ka bor ki jungi kaban pentamai kenrat ya ki jing im ki jungi simet bat bun pentamai ru kenrat ya ki longying ki longsem ki jungi ki badon hakabalang kum ki bangai trai tu pensum tu pensle ya udol jong mensim kenrat babha bakano ka bau mi ka ba mi na ka sintur ka jong u ya kentin na ka ketin ka ba khoj bat ka ba kentang ka ba don bor ka jong mi kan long sisa ka bor yangi kan da long ru kenrat kan da yo ban rung hapok ki donut ki mensim ki jongi bakan da yo ru ban long kenrat ban long do long snam ha ka ba yo sngo ya ka ketin ki jong mi ka ba im bat ka ba don bor trai ba ba isnei to nang don rengkat ke por ka basa bat ka por ka bagirang sa kenrat ai ba ka por ka bangin yo kenrat kan long ka por hapo ke jing yalam umen sim ba khu jong mi bat ki jing kerku blei ki jong mi tu sim ka buram syami atrai ba ba isnei tu map tu klet ya ki jing dunai ki like ki babun ki jongi nabai ki ni baro ki pan haka kerteng ki jong jisu walong nong pen im ba e jongi menta hala karta amen. Tau blain kerku yingi lamba ka jing puli ba ka jing sha skor ka ktien ka jong blai hak ne ka por ba blai ni snei ban sha skor ya ka jing duai ka bingina bu hak ne ka por lamba u sakri jong blai pen pau ka jing songu yai Mr. H Dolling iba pendep ikramenta kumba ka balang kalasania blai nang kerku pi unang lorang kat ba pi apinala ban ai ka jing sakri ka jong pi u blai na ka wei ka por sui pat ka por hak ne ka por ngin salom yi kijing aingu pan ngan kerpat haden bla lom yi kijing aingu ngasa kerpat itu ben besan ide belu kersono pan pen kentang yi kijing aingu
Tungi pa sublay kijing duay. Atray ublay bok pa zongi bahabneng. Ublay ubadab da kijing id bad kijing isnay. Ublay ubad kijing isnay ki bajem ki jome. Melakot id yangi ki syakri ki barit ki jome. Ki khon jong kapalang ki jome. Bangin wan kiu hakini ke jing ka bakentang haloru ni ulum bantei ye kini ke duan jong ke jing sakri ke jing mani bar ke jing pandon burom ye ke gerteng ka bakrau bor ke jome auple nyango ye me ko kanran ba mela pelaj engi na ki jing te jing khom jong ki bor jong ke jing pang jing sidom mela pelaj engi na ki jing panwit ki babon ja jong ke ni ka perthei Bangila bani kiu lang kumni kum ki khon jong ka balang ban song haki kijat ki jome ko kanrat hakani ka kenta janbit jong kani ka singi ka bakrau ka bakantang ka jome ban dem laki jong ki kho siu jong ki do nod bat ki men sim ki jongi hakamat ka khet ka jingi snei ka jome kanrat hakani ka singi ka bakrau ka bakantang Kasngi ka bakum ka balang situlup kari kasi jantia ni rakhi penon burom ya ka jingwan kari Bible hagi por ki balalik no bad ka jing ya rakhi ru ya ka jing up community ya ka jingwan pat kari Bible ya ka ban penthamai ya ki do not ki men sim ki jongi ha ka jing im ka jongi ka basimet hagi yeng ki sem ki jongi baga balang ka jome kan rat ba ye sa sien pat kan yo ma ye ka jing penthamai bor ka jomen sim ba ko jome ni don kam e atrai ye ka jing penthamai bor ka jome ni don kam e ye ka jing penim thamai ka jome ye ki do not ye ki men sim ye ka jing im ka jongi way by way kan rat ba ye ka balang ka jome ka don ha pedeng ka jing trot ka ba kan jaman sim ka don ha pedeng ka jing terkhong jong ki do not ki men sim ki jongi ban ngi ab khmilen ti atrai ba ye ki jer beneng ki jome ki ba mem pen jau ling ba ki jing sekri ki jongi bangin yo ma ra trai ka ta ka jing penthamai bor ka ba do men sim ba kho jome isne atrai ba ye jingi kum ka balang ha ki ni ka por ki para banget kat ki ba don na do ki badang khna ha do ki bala rang ba a bingin ma di ki jing ker khu ki bagan zaman sim jong kani ki jingi sekri ka bangi yo ha kani ka jan miet kan mau ya lau jong sekri oba melawar lam na do na jengai irreverensi Yesu chang to pendap ye atrai be de ka bor ka jong men sim jome pensum pensle ye atrai do men sim ba ko jome ka khu bor ka bai don ban ai pring jongi kan long ka bawan her na ka khet bneng ka jome ka ban song dap kar hai ki do no jongi ba ba kani ki jingi seng kan wai no pada bapa kani ke singi kan leit no na ki jing im jongi kan rat kan da e no hangi ki jing kur khu ki bagan jaman sim kan rat bi kur khu ye kini ki jing aingo ki bangi warlam ha kini ka por mat jome ni la lom ma trai ne ki kti ki batlot ki bala sei ne ki jing kan show ki bar red ki ba king ki la yo ye ka ban penlang a trai bi e kur khu bangi a ka kam ka jome kin da long ki bala ban pentroi kam na ka banta ka jing ya shaprang jong ka jing sakri jong ka balang ka jong me ha ki banta ki ba pher ker khui ki kti baro ki bala ai bangin yo atrai ka jing im ka badap ka biang kar hai ye ki jing ron kam ki bi de ba kani ki jing im do a ka khndo to is nei ban long lem bat ni ka jing sakri baro ka badang sa kan long ha ka jing la mo men sim jong me to sngo kan rat ki jing duai baren to ma bi ki pop jongi na ba ka tengu Jesu ngingo ngi demi pani kini baro amen. Mendapat ni apoi sikawai pat ke benta jong jing sekri ke jong ya ublei bakata long mengin yo sngo ye ke jing ruai kerpang na ka koyar jong jing seng samla jong ke balang dia kena ke por nga kerpat ye ki khon samla jong ke balang ban sim ye kena ke benta Kentucky Hersted Shisha Kini Kisimenta Grandala Pasno Tu Shisha
kiwan ki jing telah Kirong pong mabunjat kiwan ya ki banget ki pakipan haki jing pen choy usoy ta banyok pen kelon ukala de kapor yangi ban kendit pen reu no shua baka akhir kasni syapertaikan wano kat badang dun kapur menta tungin pai no na lentiren bat uji sungin labanya ya kalentiken uka akhir kasni om dan jing atatin haba utra jisu unwan syapertai sashisin ngila devan kelah kabamut tungin yet yala kamen sim hakata ka akhir kasngin yo machin tungin pasha utra tungin hai pasha utrai dang dang dan kapor pagkala Bangin hai umat kintlon Tungin kitong nabawagiyot nga Kipunin na isyuwa Kansawan po'y no katakasgi Mensim jongkap neng Wan hakadonun Yakajin memantu weng Ngidon kam jing pentemai Jing long mensim Jamingin laban pai Jing long baren Tungin ino ngin nang besha jing janai tungin pentamai no menta tungin pasha sha utra kendit pen reu no menta Ajing hem kampat kampat wai ngin telot na mensim baro banyo ka bojing pentemai Dadonur bat mensim baro ngin pasha utrai mensim bakun mensim jongkap neng wan hakadonun yakajing memantu weng ngidon kam jing pentemai jing long mensim jamingin laban pai jing long baren tungin ino ngin nang besha jing janai tungin pentamai no menta tungin pasha sha utrai kendit pen reu no menta Ajing hem kampat kampat wai mintelot na mensim baro banyo ka bojing pentema dadonur bat mensim baro ngin pasha utrai Tongin pen thamai no kalong kajing ruai kabi kon samla kil ai ngini ka hagani ka por hapadeng jongi kalong ka kubor ka bakhot yangi bak badon kam yangi hagini kisngi bangin pen thamai la ko jong jing im bat bangin ala ban ya be saprang kat ba kisngi kidang yai kublai shibun ya phi kon samla nam tagani kajing ruai ka bakodor ka philai padeng jongi kana ka por kani kalong shibenta na ka kubor ka shibenta na ka jelap ka jong phi ba ka jing khot yangi kum ki khon ki jong blai po ka balang blai nong kar khu yi phi
ki khun samla jong kabalang ka jing yai shakri jong phi oblei ban ai khubor jong ka ktien ka jong blei lang ba ka jing ruai ka jong phi blei nong kar khu ye phi phinang la ban shakri oblei na ko ka por shui pat hagne ka por ngila poi sha ka banta ka bokong san jong ka jing shakri ka jong ya oblei ba ka ta ka long bangin yo sngo ya ka khubor na ka ktien ka jong oblei ka khubor revival Sunday. Gidon na pedang jungi hekena kapor yai Reverend C.S. Susyang. I pastor idon ha ipej ya kabalang salait ha ka sangpung presbytery jong ka sinod mingi. But ilawan na kelanti ka bajangai pastor ngi diang subhai pi ha kani kapor bang iben pau ka jing sungu so buram ru ya pi pastor ba pila ai ka por ka bakodor ka jong pi mani don rengkat bangi kum ka balang ha ka bukum kene ka sengi ka balong ka sengi ka ba kerpang nam ta jongi bangi nang scam ba blain lo rengkat ba pi pastor ban ka khubor ba pinai pedang jongi kene ka por kan long isya khubor ka ban kersan ka ban aibor ka ban penthamai bor ingi kum ki khon jong ka balang ublei un lo rengkat ba pi pastor ha ka jing shakri jong pi ka kam ka jong blei ha ki banta ki ba pher ki ba blei podon kam pi na koi ka por shui pat ka por ni su tu pastori war rangkat ro bat ki pesa ki jong i bat ki don rangkat bangi ki ka por ni pidang sobhai pi ro kumju ba ki don rang ka jing don rangkat ki jong pi la mangi kum ka balang ka a jing singan ka jing ham ngi ha ka jing shakri ka jong i blei to blei lo rangkat ba pi ro kumju kum ki shakri ki jong blei Aswa bangin yo sengaw ya khubor nai Reverend C.S. Susyang ngin pengkre yu donot jongi da ke mengirwai kene ke jorwai ka basan spa khandai puwei san spa khandai puwei tuan mensim bakoj anga rong hapo ka donot jonga tu pen khoj phar ki pop jonga songsa hapo jonga a mensim bakoj jingkular tu yasla hapo jonga tu pen shaj bor yang abaswai ngan yang ngan yaj ban me ke jorwai ka basan spa khandai puwei Tuhan mensimbah khôi hanga rong hapo kadonu jonga do pen khôi parki pop jonga song sa hapo jonga Amen simba ko jingkular Doya selah bojonga Do pensyan boryang abaswai Ganyan ban me Amen simba ko jingkular Doya selah bojonga Do pensyan boryang abaswai Ganyan ban me Keburam bat keciro ngi ai sublei hakeneka kenta ke bakodor kebala penlai ngi bandon secisian pat haging kebelat hau kenang ban sekriu kumupai lang bala siu spa ujung blei ngapan pau ke jing snyau ke bakrawe yu bleiru ublei alam yang bandon secisian pat hang ni hakeneka ying mani hang ni hakabalang ham mauro hadien katu kan ni telikisnem ngap dap da kajing snyo ngu yai stor els im ibala
Fun syangah kini ki benai ki baladep, bat ngala kular banyadon hakini ka cingeseng, wat lada po kini ki por hadin bangala kular bandon, kidon kejing syakat tu kak ni ki cingkelah kejing syakri ke bangadai ban penpep no hanrei ngasyongu yo blai ba ngidon hang ni kum ni da kejing alam kejong blai I teman pesan I balong vice chairman jong kabalang ki waipat ki nong shirai ki teman pesan bi ki jong kabalang nadu I mensan kasak no ngim sim ya kendu meneh ka pol bangi ya sedang dan rei dokumen bi mensan idon mensan Dr. Olamari ibanga ya sneutenat I bha bat ki wei pat ki prolog ru bat nama bakadai ka sien ka baar ngakwa ban ai kuble kerpang ru ba lung mo ngi imna du dangrit hajwai ngam tip shu bat tangga kerteng ru ngadang tip biang menne ke kerteng jong iwe ni kirang ba balang jong pi bat ki wei pat ki prabangai ki long kimi ki long pa ki khun samla ki hap ke berit ki badan hak ni ka jingeseng ngai kuble kerpang I pi kerteng ke batiang bat ke bakodor ka jong utrai bo unong pen im jong yu Jesus Christ balai ngong mentan ba kabu inga ka jing ka shisha bandon ha ka ni kesngi bat da ka jirap ka chong blai itmen san rangba chong ka balang jong ha ka bangadon ila shime ka benta jong hangtei ba hadin bangila ya penbaik ba ya ki program ki chong ka balang bat ha ka ni ka tayau ka banwan ha ka jing shisha ngila dei ban ji temen san no ha ka balang ha ka ni ka khat sauterik bat ngam dei ban pep mentegesngi ngam dei ban su ban pep bat itmen san ila shime ka benta hadin bangilia slok ban bu bet iki kam baro aswa baga prestri kan jiet menusan ka balang jongi ka jiet penbet bat store jong pi kala long ka penbet ka bamde su tang bangau brio bat store rai ka deru ka jing penbet ka jong blai bandon ha ka ni ka jaka ban yo sneu kerpang khamtam yagi kam ki baka balang jong pi ka tre ha ka jiet dei bat ka jing sekri ka jing yalap bat kum ju ru iki wei pat ki kam ji sekri ibaret bat ilba krauru ba pilano asnyang na kamta kabalang ka jong blai kerpangan ai ka jing ai ku blai ha ka ni ka janmit nang kamta kabalang ang ni ha moro na gi jing pen bena bala pen bena dei timen bersan ngayo asnyo pidan si bon ba ki jing no asnyang ba pino asnyang syatei syaka doktor Gordon H. Robert Hospital kabadan hangte hajayau la shai ka sngi ka posau baji ngin sapli ka nursing college na ka KJP assembly mangikum kinongkit kam wala do moderator jungi umla bandon udon sebar ban syak sumar diladi na ka daw jung ka jing sitom jung ka kejat hanrai mangikum kinongkit kam mengaku musketri usinya administrative secretary Reverend S.R. Carr Administrative Secretary Reverend Arab Sang bat ki weipat ngini don rengkat lembat ki nongbi khamat jong ka riga jongi bat Chief Minister bat Deputy Chief Minister bat ki weipat ki khun ki jong ka balang nagam taban peli ya kada nursing college changtei ha Robert Hospital bat ngakerpat ye pi ban bu kerpang hakane gesngi nagam ta katai ka hospital jongi ka bau belai ula siuspa ula pelat ya ka nagi jing ki ba krau haduk kata-kata ki ba baro nangingi yatep ba ka hospital kelamat hagi snem ki balalek no asadin bat menta ki baro ki long ka jingalam ka jong belai ngilayo ban syakri pura ye ki khon ki jong ka balang syakri pura ye ka ribat ye ka jaj ben riu bat ngasnyo kemen ban ye turu yengi bawat ke sorka jong iru ka dap da ka jingkemen man yo I ba ka Robert Hospital kala ai ka ketika man ka ketika diang hagi ni ki por jong ka COVID-19 ha ka ba ki ba bun ki khon ki jong ka balang bat ki para mensim ki ba kodor ki ba syak kta aga tai ka jingpang ki yo ya ka jing sumar
hang tei bat kio ya ka jingkoi bat ya ka jingkhia kran nga duai kerpang ru nang ta ka balang ni amoro bat nga sneu thu ba ki khon ki chang ka balang ki badan hang ni kim dei tang ki nongsor ana ki babun ki dei na nong kendong na ki thain ki jongi ki song ki sa ha ki thain ki jang phi bat nga ni thu kerpang ni phi bai khon jangar idon ha ka ni ke area jong phi menta idon hang tei ha ka hostel bat ha ka jakapuli hang tei ha nehu ban gerpa li phi ha ka swabin sedang ban yo sneu kubon tin ga chong play ban bu kerpang yanga ye lok jonga i badon im da klain bha idon ha ka jingtlot jong kamet bat ki khon jonga baro lai ngot ubleon kur khuyingi ngadon ni ka we ga kubon ga tin ga chong play ka bangala seng nong rim nadu ka sitorek jong ubnai January jong usnem arhaja arpeo bat kani kadai ka wei pat ka benta kalong ka benta ka ban riu na kata ka team lani ka kubor pedeng ka bangala pensiong nong rim hadin bangala yai bon teliki snem bon teliki kubor ki bangaya sam na ka tin ka jong blai dei ha ka siturik jong banai January jong usnem arhaja arpeo ngala jiat sa ka wei pat ka kubor lani ban pensiong nongrim lot igi kubor baro tang hagata ka subject ka bakraw bat kata ka dei na kasam ka baar pulai nadu ka dei ka sngi bangala jit ya ka ka kubor ngalaya sam jin san teligi kubor tang na ka kasam ka baar pulai bat menta hangni na kam jaga ni revival sandi kan dei ka kubor ka ban riu ya ka bal pensiong nongrim na kini kit khat ki ba ong kumni kasam ka baar pulai ka khat ka banungkong hadu ke balai ngala kren ni ke khat ke basau ke basan bat ki wei pat ki khat ki bisadin rei kan ni ke de ke kubor ke ban riu ke ba ong kumni utrai ulong nong aplang brot jangan om kurdu upen thia yang hai ke jaka plang ki bajangam uyalam yang harut ki ki ba jai jai bat ke kubor pedeng jong ke janmit kalong ulayalam yang habang abu ya kena kebenta kam dei tang na kam tayaladi han rei na kam ta jongilang ula yalam yanga tongin le so ble ha jing duai au ble u blong pa shu babneng ngi ai ngwe me ko trabi ma kena ke por ka bakodor Malaysia ingi bandan ha kena ke ying ka bakentang Malaysia mi ko trai ki kejat ki batalat ki changi ban kiu se kena ke jaka ka bakentang go trai ban ye kan du bat me ko kan rat bi wat ko kan rat ba ka bakum kan ka por ka bang hidap sibun ke ka jingim ka bla pelong i ko kan rat bi ban mat i ki jing ke baharukom ki jing tenju ki baharukom ki jing pang ki jing sitam bat ki jing jenjaru Rengai ngui me ko trai na makani ka por ka bakodor kat ni ku mu pai lang jo ka balang ning idon ban sya skor ka kubor na ka tin ka ba im ko me ko trai kalong ru trai bi ka sngi ka bakerpang ha ka bakum ka balang hi baro ka wei ha ka bakum ka KHP assembly hi baro ha tali kisnat oi ki wei pat ko kan rat bi ki khon ki jong ka balang ki bolan ka ni ka ri ka jangi ngira ki ya ka ni ka sngi kum ka sngi jong ka jing pentemai pat ya ka jing em jangi ka sngi ha ka me ko trai bi me kan mau i ya la ka jong ka balang ha ki snam ki bala leit no asalin mela recop bi ko trai bi ha ki snam ki ba e than ba ha ba kum ne ko trai ngi don ngi kan mau ya ka ni ka sngi ba kalong ka sngi jong ka jing pentemai pat pentemai pat ingin ma ka tu ko trai bi ha ka ni ka janmi ha ka ni ka kubor ni ka tin ka chame Kawai ka kentin ka bau syakri jema un klai kam de ka jong uko trai bor habu don na ka ne ka jaga ko kan bi umat igi jing bagi jing tenju umat igi jing le ko kan baba han re mem jupan kerdu yu ko kan nama kata ka ne ka janmit ngadan tang ka we ka jing pan ko trai na ka menta ya la de ngapan ye ka ko trai bat kata ka long ko kan bi ba men su baban mam yagi pop janga sneu ko trai jinu hai naman ha ka tengu ji sungi pahan amen utrai ulong unong aplang brod janga ngan om kurdu upentia yang hai kecap kaplang bacerngam
uyalam yang harut ki ki bajai jai. Kane kamde su ka teks ka bapla. Paro nangi nganget ngile jupule ya ka sam ka baar polai. Bat lada kumno ki don ki bom jupule ya ka. Kan bu ya pia ka jing e ban yo i. Baki wei pat ki benta jong ka jing em. Kinom don nongrim. Kinom don direction. Lam dangi pule ya ka sam ka baar polai. Ka jing Kristan ka syong ha ka sam ka baar polai. Kumbau David hi wa da uday usim. Kan nongrim jong ka jing tho jong uy ka sam borok ka wei. Kalong halor ka sam ka baar polai. Nganam keren sibun su sepangga sam ka baar polai. Namar kala long so familiar bon nangingi teplot sepangga sam ka baar polai. En rengan keren tang artuli ibenta. Ibeadai bat kani ka dekat. Bat kani ka theme. Bat kani ka subject. Nakam ta kani ka revival Sunday. Nakam ta ka jingim jangi. Bangin yo ban pusan, bangin yo ban kedang ya ladi. Hagi jinya selok ki bekenja mensim jangi, badu belai man gesngi. Pra bangai bi, kat no bangi don kam, ya ka jinya lam ka jong belai. Haga jing em jangi, barok ngisneu tu ya kata. Kat no ka jing long telot jong ka jing em jangi, ka jing long satol jong ka man briu long briu. Kakno ka jinglong jing im ka bom don bor ngi don ladang ia tenju ngi ken ngi yet ia ladi haga jia dei bat ka jingyat bat ka jinglong jing im jong ka perthai ka bamenta ngi im haka perthai ka baro ki baro ki don haka jing e bat haka jing le ki don ha ki jing chakta ki basyurhai hadu kata-kata. Badai nak kata-kata ngajit, ia kani ke subjek ke bohong, ulai alam yang Kitip nem David, uhe usan nak ying ke jong pa jongu, ke badon ke fam ke bahe ba, ke fam ke jong pa jongu jese, ubadon sibun hajar teli, kilang berat bat ki belang ru, bat lakot yau David, kumunong ap lang berat. Usnyau tu bahaya ka jingim kumunong ap lang brot. Bat utiap bru. Baka kam ka baudon kumunong ap lang brot. Kalong ka kam. Kabadon kam yu uban IT. Mad bat mensim. Hang ni lapan kan mahau yang i. Yau tau David. Ubalang kumunas. Lanekum ka nurse. Ban sumar, ban kem, ban penjam iki jingpang jong ki lang brot jongu. Hang ning iyo tau David, uba sumar iki lang brot hakapor bamaki ki don kam iu. Nang ta kumunong ap lang brot, usnyau turu iya ka jing don kam jongu, ban long briu ba pikir, uba Aisyah habaki lang brot jongu. Ki pet bat ki sakamaru bat la khadiu nong ap lang brot ubas nyau tu ia ka jing perkhat jong ki merat la jong buan ke ngilak ban rigdur an rega ba kham nyau tenat chu kalong ka jing ya lam jong u ia ki lang brot jong u siki jaka ki bamaki kin baham kin pen kadang ya ladi. Bat kum juru sigi wakdu kiba koi clear bakin di ban penjak seliang ya ladi nang ring dur mapi iki ke baro kiba ngilak ban sneu tu siapang kilang brot bat unong ap jongki ngaso kemen ban ya tu ya pi sisien ke sengi ipai penlong yingi kinong ap mesi. Iyo nga bat i para bangi sneu tenat iki masi tiki ithit yang iki masi ngidon ke fam ke bahe bha ke por bidang rit syate syakarompani syakajaka ka bangatrei menta ngidon jin hadu nyeu peu teli ki masi bat iju yalam yang i man kesnem ban lei pe igi ki masi
Henry nginum juyo ban syarai masi. Den rekadau hakawai kesnam. Iwan rah arteli ke masi. Nang tei nakarampani. Syashangpung bangin rimasi. Ipen set langi gigi masi. Haka sem jongi pakna jongi. Bat pitip ka ke bangile. Habangi mi'na school katway baji. Namangi late school step. Masendep khatwe baji mere serta shalom ban be ye pakna ban poi serta shalom ban syarai masi hakawai ke janmit ipakna I pertai ngine jengai cei penyalam mi gitu masi cei penyalam mi gitu masi kombaang haka ketien jongi kendai sien haka shibet ni alam mi masi syarot wa ban pendi miki tang sipang ngaong para yang nyabe iki stasiun wa ban pendi yaki bakin di bakin nam seliang kita masih ru gila pela setai sekarang pani wa ladaka mariang kalong ka bakloit hanrei kang cisian la jisngi lene asin jisngi le alami kita ki masih bakin di udkar nepali uba sumari ki masih jongi ngajuyo I bo yalami ki cisian jisngi banlek di Henry mangipat jin kendai sin haka cisngi ngilek pendi yaki bat kim tip syuk kumno bandi ya ka umru katno ka jing per abangi perkat ya ka jing snow tu jongu David ya ka jing don kam jong ki lang brod jongu teli ke ai kibal don haka jing long jong ki lang brod nakam jaga kubo jangan ikan janmit nakam tajongi lapan yasrim yo David kumunang up lang brod daka Bible lapan yasrim yang ngiru daka ketien ka jong belai bangilong gilang brod bat ngil sapoi sigi dekot jong ka Bible kiba kedeu ya kata ka jingsya khot jongi haka Bible ya tu yangi iki atli ki jinglong jong ki lang brod kiba don kam yang ban snyau tu bat ban tip bahaya ki pat kita gi ahar teli ki jinglong nolor ki wei pat ki jinglong jong ki lang brot kiba pilak ban tip kilong kini ki ahar teli pitip nem bagi lang brot kim don ya ka jingnang ya ka jingtip ya ka jaka ba maki kin yai ha ka nong wei la tho sheep have no sense of direction kabelang gadang tip sejak terejong aka belang gadega murat ka butu kam dega jai murat ka pensitom yagi nongrap jongi ka bamlot napang hanrei ki lang brot pat ong ga kcin ga chong blai kim don ya ka jingnang bat ya ka jingtip ya ka jaka bamaki kin ya no sense of direction sahabat ya kena kebentar ke banengkong kebaar pat ka jinglong jong ki lang brot kum ka jing slok ha kena ka janmit kalong baki longpat ki merat ki badon ye ki jinglin they are creatures of habits ki don ye ka jinglong ki bayasrim bat ka jinglong jong ubriu ki creature of habits unong ap uha pan yalap myaki sigi jakap lang ki baba ki jaka ki balat jingma ki badap kerhai de ki jingbam bat da ki jingdiru bat halo jong kini ki atli ki nongrim ngakwa ban sim hakane ka janmit lengkot kumni mudur mentah unong ap lang brot undale turmur nes nyohon ban supli ka sem lang brot bal bek thong yaki bakin lek kat syabakimon inuksai barit mudur mentaun pli ka sem badun ong yaki have a great day lek kat syabakimon ubakumnu unong ap lang brot ubam snyau tu ya ka jinglong jong ki ne ki marat la jong bat kum ta mahasen pli
Kiba peli bom don ka bor syampang, ki sedang ban yai rumah, ki sedang ban pet ka syabakimon. Bat hang ta kin sahap, kin saur, kin sia kendu ya sibun ki jing ki mat rat klau kin sab wan ban bam ya ki, bat kum juru kin saja lenti. Ka jing im jong ha bat jong pilok. Hakane ka janmit ka donaka ya ka tes ka bakrau tam hapden ka perthai ka balaroi sikade ngai ma ya ka jim jongi kum ngi khon ngi jong ka balang babun sin bun na pedeng jongi ngi ja lenti negi jing hikai ke basisha jong Jesus Christ Isaya Hasan pullah Henry kong ngi baru hukum kilang brot ngila sakama ngila paino uwe salah kalenti bat kane kalong ka challenge yang abat yang hilang ke badan hang ni ban snyau thu ya la ka jong ka jingim bat ya ka jinglong lang brot ka bangilong bau trai bau nong ben im jong yu Jesus Christ unong ap lang brot babha ukwa yangi ban snyau thu kilang brot kim tip ia ka direction masen peli kin mare sakajoka jaka phalang kin mare sepo klau lada unong ap lang brot yalam yaki ka bentah ka babut lok bi haka jing im jong David uyo i ki kon lang brot bagi long kim rahat kibadon ya ka jinglong lui bat habu don rengkat lambat ki hakanu kono ka bentah pelang uyo i ya ka jinglong congki baki don ki jingmelin ki bomba ki bad habits lane ki jingmelin ki bombiang ya ki bandon hakata ka bentah pelang kai kata ka jinglong pitip nem masen poi haka pentah pelang kin don sa hang ta kanu ka pentah pelang ka bau David uyalam kin don sa hang ta kin bam ya uju uplang bun sin hadu tenrai kim snyau tu ki bam wei bamiu selane ki bamiu jentang ni kim tep badon kapor baki keresyot ye ki beniat jongki ya auto ju utenrai hadu ha kendeu keresyot des ya kendeu bad kani kala penlong ye ki ban bam wat ye kendeu kat hadu bala boy ye ki dagi kenyang jingpang bat kiyo pangru de hangta unong ap uha ban yalam yaki seki wei pat ki pentah pelang yo i balalut kito ki pelang ki badon hagato ke pentah pelang yalam no yaki sewei pat bat pitip ne em ka ka bapla kim kwa ban lech ka batmai kim kwa ban lech jaga pentah pelang ga batmai ki kwa ban don hang tu wala da om don pelang ru bat habau David uyalam yaki jaga wei pat ga pentah pelang ga badang biang na dong cedong anda poi hang ta kim sneu tu pat bakadei ga batmai ki sneu kum bakadei ga ju ki leju kum ju Kiem kia bam kia mare kia syat kia im kum bakila im lapa hagis ngi ke beladep lane kum maka pentah pelang ga barim kampla susu anda poi haka pentah pelang ga batmai wat la kim kwa ban poi hangta nedon hangta kin su kemen pat hangta bat kata ka de ga jinglong ka jongki khun lang brot lok bihit pat prabang het hakane ka janmit ka bakodor nakini ki atli ki nuksa ki bakrau ngan ong biang yaki sa cisin ki lang brot kim tep ya ka direction kim tep ya ka lenti ban yai lam da don bayalam yaki
Kabar pat kilong ki merat, jong ki jinglong. They are creatures of habit. Na kini ki telinga ban bu yang i kini ki dekat na ka Bible. Ki baong kumni. Hakmi ngan le ke batmai. Mentakan mi no pen am tip yaka. Ngan pelong kalenti hari kelau ken. Bat kiwa hagari kenja. Yau neu pai lang bangala pelong naka bentai ladi. Bakin ya lap ya kajing ya ro jonga. Ngasot ini ki atali ki bentai naka kecien ka jong belai. Kiba ya tu yang i yau isaya. Uba keren ya kajing kwa ka jong belai yang i. Boon le iki atali ki jing le ki batmai. Yang abat ya pi. Bat kata kalong bau un le ya kabatmai, un sedang ya kabatmai, un penlong kabatmai, nagi ke barim, kibakum ki kon ki chong belai, ngila im baro sikata, kabentah kabalai bat kababut, hang no laya lam yang i, kum ki kon Kristan, syai laya lam yang i, kum ki lang borot ki chong belai. Kelet no iki babun ki kampertai ki bangi trengi le man gasngi syano layalam yangi kabakumno kan cakap halang gabangi don baro sikata ki bakumno ki wado ngia di ngia pensingiam yaladi man gasngi iwei nuksaha bangalak bansot ngasai pe YouTube banyo i kubor ki bami nang ni nakabalang na mauro hagi por COVID-19. Ngaso kemen ban sngap iki kubor jong Reverend Elsim, jong Reverend Landan Sim. Kibaya tu yang iki jing sisya baya lam yang ikom ngikon ke jong kabalang siki pentha pelang ki bacerngam basya ro jong ki wado ki ba khoi clear bangsa yang i naga ketien ka bem ka ketien ka bakodor ka jong belai. Bangan bu ya kan ni ke sertifikat hakan ke janmit pilong ke badonbok by Reverend Landan Sim kita menmesan ki jong kabalang kinong ya lambe jong pi ki dan kat ke ni ke jengkit kali ki sim kat ke to ke jengkit kali bangsa ban pejia ya pi pidang terkong ne em pidang tengan ne em pidang don ne em haki jing pla jong ka jing em bom snyau tu, bom syampang, bom laban modur, syanon yalam yangi. Nengi longkum ki lang brot aga po chung David. Ki bom tip syai baon yalam yangi. Pi ne em lai teli ke. Ki bakodor tam naga kubor ka chung David kumuno ap lang brot. Bat ne kini ki a teli ki chilong jong ki lang brot. Ka banangkong an yalam iki kun lang brot dau David saki jaka bakin yo banja thai u David habo yalam iki naga wei ka bentha plang saka wei pat ka bentha plang habaki lakdang si tengsngi kin ja thai ru kin thia ru haga jaka ka babiang ka balait niki jingma nagi kenyang jingpang kim dei ban thia hamadan haga jaka ka bau plang umdon chu uya lam yaki saka jaka ban yo ja thai lok bi kane ka dai ka jingem jongu Kristan ngidon kampala dagi gisni ya ka jaka ban res ya lade ban penjat haji lade ngilat teron sikade niki jele jongane kacing im bat naki kam ke mangitrei kabar pat u David un yalam yaki saka wei pat ka jaka ban penmai yaki u David uti budu hangno ka don ka brok kata ka wado ka bakam bang bannya ka begidi mentah habaki ladi ya kata jang iwei wado jang pentha phalang ka badon lani ka bakila don lapa un ya lam yaki saka wei pat ka pentha phalang pada kata ka wei pat ka pentha phalang ladakin sliang ladakin terkong kan sadon ka wei pat ka wado ban pentenda su
ban restore, ban ayaki, ya kajing snyau temai. Kabalhai bat kabakadu, unya lam yaki borobor, syaka jakah, kabadai, om kabomdai. Borobor hakajim jongi Kristan, ngiyo i gelenti jing ya jing im, bat ngiha banjit, iki gelenti jing ya jing im. Bon sin, ngilong ki briu, ki bawat, iki jakah ki babha, bat ki badai. Bat ngasneu si ban ya tu yangi ki dan bon belen ki kon Kristan ki bamla banjit iki jaka ki babha bat ki badai na kata dahau ki mat si bon ki cinge ki mat si bon ki cinge le ki mat yi kesneu si bat ka pai do nuru ngadon iwe ji tu kanai barit haswa bangan jam siki reflection ki bakadu Udan uwe ubriu. Leia tu ya kena ke story. Daun nong ya lap ubekrau. Balu tahu deu bili kerham. Pi kibas nutenat ban pule ki kot jong bili kerham. Pilak ban pule ya kene hakawe ni ki kot jongu. Bat kata kadai kajia tu kana ka bas nutenat. Utau briu ulamat ya kajing e. Ngamdon telit ban batai la tho ado bili kerham. Umdan ay isu ke finance jongu ke pisa jongu kala jaklut nu udai beri uspa umdan pisa isu ke kam ke butre ulah du no lagi jingjit bom day jongu du ru ye ke kam jongu isen kini ki khun ki jong ka balang ki badan ha ka jaga tre jonga ki bala du menta ki kam jongki ngidang ye side bat ki ngidang ye slok bat ki ke ngisngi kila tre ka to ka nesne menta kila du no ega kam jongki idan menta iwele ngi ila yo ila don ga jing sitam ila du kam menta ni ke babon ki daw baro pi tip ki ki daw nang ta utau briu ka ba kam sneu ngiu e ka budu aga chi em kolong udu no ye lok le jong kadon ke jingya phe jimut bat ilok jong ilok bat ki khon ki leit no suwe ma u sa marwe haga jinglong marwe ulalong so desperate tip chanon like umi na ying yai ruma halanti udai yai na khamat ka we ka ying mani na khamat jong ka we ka ying mane udai ban yai bat hang tau yo asneu Bekidon ki briu ki batrei ha kata ka ying mani. Kadai ka ying mani ka badang sna thmai. Ka bampat da dep ha. Uki hang ta ki beranda jong kata ka ying mani. Hang tau yo i sangut ki briu ki basta iki mau. Ki asta iki ki mau. Baro laingut niki ki sangut ki nong sta mau. Laingut ki sta iki mau ki basau dong. Ki balong triang ki balot ki long saudong ki long rectangular tangwe nakiti ki saungot ubasta yo weu mau ubalai dong baro saungot ki sta mau laingot ki sta ya ki mau ki basaudong kum ki mau blok lade ki mau it Henry tangwe ubasta yo weu mau baru tahu mau dei umau ubalai dong ujam sejanjang to briu hapdeng ke jingkul mah jingmut abu ipla ukua ban keliu taulok balai pista yo bakum to mau batang pi marwe pista yo mau ubalai dong. What will you do with that stone in your hand? Balai mesta yo bakumutu mau. Daga ketien pareng ujubab yo tau briu. Unong sta mau wong. I am shaping this down here so it will fit in up there.
pi dau mau la kan ro ya ka kmat jong kata ka ying mani bat hang tai hakat tenum hakat telu jong kata ka ying mani don kam ban sta yo mau balai dong ubalong thik ban rong hang tai hakat snat hakat telu jong kata ka kan ro jong ka kmat jong ka ying mani. I am shaping this down here so it will fit in up there. Ngasta yo ni nang ni bon biang thik hang tai. Tau beriu ran syadin. Mare no naga jaka. Usnya ku mau belai ukuran yu baruang. Ngasta ya pi nang ni bapin biang hang tai. Dakini kijing ke memat ngan ya ista ya me ban pelong ya me mau lai dong ki lok bi ki pra mangai ki bedon kana ka ying mani ngiem hakini kisngi ngimangi don kampalat ya ka jingja thai ud mau dong benengkong ka jingja thai ngi don kampalat ban penja thai ya ladi Wat long confused sa kanaka percaya kabla long so confused. Kum Kristen ngimday ban jalanti ban kulmar jimod haganaka percaya kabla kulmar sikadai ngidai ban long jai namar udebet uyatu bahabo ya lami gilang brot uya lam yaki bakin yo ja thai Ujisu kumunonga belang berat ukuayang apa dia pigo mikres kon Kristan bangin snyau tu bahapo gaji alam jong u kikon jong kabalang mauro kin yo nengkong ya ka jingja thai res ngila bandon ki jingpang la bandon apreng jong ki jingpang ki baslam ki balong so kronik kajing senyau bahagala duno rega nega dega janmit bangin wan sekata ka pentap lang jong nonga belang burot balada pidon kan no kono ka jingpang ka bala pelang yapi banem ka jingkus lai ka nega dega janmit ka nega dega sengi bau ji su khat yangi kumunonga belang burot bangin yo amat ya ka jingjat haj ngalamat ya kata haladi Nadu kakat pratarik jongus doktor jongus na maraja kat kendai habala kerwen ya ka jinga dai jongi kum kaying deki jingjia ki baharu kom do yo para deki jingjia ki basnyausi hagi snem ki bakam mencua de haga kat pratarik jong bunai Oktober jongus na maraja kat kendai kawan ke ketien ke jong utrai ke baong kum sekriu berit benjat hait no ya ladi ngadon kampalat ya ke jingjat hait lok be ke sam ke baat pulai ka khod yang i om tang se ke jingjat hait hanre ka khor yang i bangin ya penting mai bor man kesngi ngim don kamban ne haju ngi don kamban wat ya ka bor ka batmai ya sai nang da ka bor ka batmai man kesngi balada ngim sim la pelot ya ka por banwa ya ka jing pentmai bor ka man kesngi kane ka long ka janmir na kini ki reflection ke bangin sasim ka ban ya rap yang i kenang bakat due kumbau debet ula ya lami ke lang berat siki jaka ke babhatam ngiru ngin sapoi syaka jaka kababahatam pat kata kajaka kabau jisu kuwa ban yelam yangi kajaka kababahatam kadai tang kana gawai ka kentin kajaka jong ka hok ngiem ka pertai kabadap di kijing bom hok im ka pertai kabadap di kijing boman mano ban penpau ya ka hok hagini gisngi lam dadai mga bat mapi bat kumnungin la ban le kumta lam dangi syam bau tau balaya lam yangi udai usngi jongka hok
Ngadon iwe nuksai berit. Ibang kawak ban bu hakan ikan janbit. Pitip nem kai karisiap kaba hetam ka pertai. Kaba syirk hetam ka pertai. Kaba penyap sibon ba kibril. Kai karisiap ka pertai. Kaba penyap jubor mangasngi daki milian kibril. Kadai ke Sahara. Kadai ke Kalahari Desert. Mdai kita ki risiap ki bangitip kat kum ka geografi ka risiap ka basir kaitam ka bala penyap si bon ba ki mensim om tang ki Kristan han re ki bam palong Kristan kadai ka risiap jong ka jing terkhong jong ka nega mensim kecing terkhong trong kecing im kecing long ke bam dan isu ang ni kecing terkhong trong mensim kadai ka siap ka basir kaitam ka bakung pastor mentang ayoi ngila dei ban ya lam ya pi bangin snow tu sisa ye kene ki jia dei bat u jisu trong ka revival ni ai ngu yo blai nam ta kisnam ke bala leit no kisnam ke ba kentang kisnam ke bam la shu banai da ka we par ka kerteng ki long kodor haduk kata ngaladon benta hawai na kita kisnam ki ba kini ki jingji ha ke lejia layat hu da history trong ka balang baka balang hari ka si banjain kia kalama laisin ya ka revival imei dang yat hu yang idang imi mei prapun rius nam menta mensiam tayo idang yat hu kana iong em ka to ka revival ka po jang i de ka revival shot rong haying manim yo ban song kum ni nang te la shot lepa ya syat saudong ying mane iong ka revival syat iong kata ka benangkong tengam tip namar 4 kha yang hanre ka baari layo i kadai ka revival syat iong ite himmen jong pi ilayap ite himmen ito dewe ni kinong syat iba surkai ba ban syat ha ka po revival pleng ha ka po revival hap nang ru ban syat agat ka pori mei ok mei mut hang ta habal yasat hamnang ban syat revival yong hamnang ban syat revival syat bat kenut yong syat bat yaro syat bat pertajam baka jing yaro kam dei ban long tang malumala hagani ka snam arhajan riu baru ngilam mahat ya revival hanrei ka wan ka wei pat kadur ngong maybe pim don haying mani pim sim leit pe ngong leit pe me jan mit ka ba ya thia ru ka to ka ba ya yam ru ka to mai me long jai be je ka ba je jai be yo to weu thia hang te hapo ka ba mut hang ni ha ba ngayeng manga hang ni jrong pulpit u yam nga leit pe me ngayo iu tau ya yam ha jrong pulpit ngong khot da ka ei pat me ka ta jai revival khot ka revival yam rum lele ong i me ka ba mut ka ba na iman mai ka de ka revival shat hanai ka ba man husne mahajan riu ka de ka revival yam bagi breu ki yam ki breu ki pertasau jisu baki la bakla haga jing ya lenti jongki kom gi kon kristan badan hadin jong ka revival ki jing jia ki basa haga khana bateng jong ka balang hari kasi ba jain jia ban ngai don na pedeng jong pihang ni ki bala mat ya revival haus nem arhajan riu ngakan mau ya ladi man kamit ngha bandon hakan jakat rei prabaji man miet ngadon hakan ga ying mani ki bayat hia ki bayat jam ki ban yar ki bam tip breu syu ngi ha ban duai ban kelipat ya ki nama la slem balat ki hia nadu sipeu baje man step ki syu yot hia lengai ang to bat gim sim ki syu khat we baje man miet ki dang don hang to
mi na kata ying mani lech seka wei pat ka ying mani ngaha ban ya lambat weu teman besan bat weu mama ban ya rap lem ban nyak kali lani ban penyin duai lem magela bun palat kinong yam ha kategori Bible hadin trong kategori Bible kabas nyau si kalong kani baki dan ki jingjia ke bengi haban simi ki kam na ki jia kendu jong ki briu ya ka Bible kala kta ya ka jing im jong ki la plai ki pop jong ki bat ha ka wei ka step la pun yang ada weu teman besan one no store sini one no sini kala adon ka kis jong ka Bible ngi haban sop ya ka kis mar mentahi mari saja katre andala poi hang tang atip bagi kis bagi kon Kristan ki mat ki long ki jing ya ka jing em Kristan bat kala slei ya ka bir jong ka balang ki an balang kim trai kamsyu ki kis bagi kon Kristan ki le ki kam baman bag maki ki le kala slei ngan bu de ini kentin ya kabir jong ka balang haduk hadwai ki rai jongi nang taga wei ka kis ni ong ngin hap ngap no na marka ni ke long kemi na ki jing pla jong ka ha ki jing le jong ka chi im jong ka ladangi ka tu pai ba ladangi bu i ka suspension ladangi wengi i na ka balang kan long ka jing ta bat ka jing ja boram om tang ye i han raya ulok jong i ye ki bahaying hasem bat kham tam ye ka balang ru ukli weu teman besan lado boleh bu ye ka senam jong ka hangi nginuat bangkit khadu kum stor ngong lado boleh bu kat kata kejing tenju yang ha ngan kit manga ye ka senam jong ka kamat long ha ka met jong ha bat de hadin jo kata kejing chia ngasneu tu bakari Bible ka penlong iki briu ban sneu kendu ya laki chong ki pop hadin hang ta sai ni wei ka ba kham sneu ngiu su su kolong kinong ya lam balang ki khon Kristan ki ong menta kri Bible kanom wan su kalawan si sen haus nam ceja kendai span riu kalawan hakaba arsin haus nam haja san pun riu kalawan mentah ceja kendai spa san pun riu kalawan hakaba laisin haus nam hajan riu kaba mut si sen belawan laisin kanam wan chu tang laisin pingai nem baka revival kanam wan chu ngapen kut ya kata kajian nia lani ban ya ainia batno de ka baong kumni ngam tip ya ka mon jong to balor ki ge baro hanre ngatip tangane ka wei bangala long usaki ya ka revival ka balai ka ba mo haus nemar hajan riu ngalalong witness ngalama di kijing tenju ngalahaban kit ya ka senam jong ki kun ki jong ka balang ki balada ngam kit manga kala slei ya ka bir bat kala long ka jing le rain ka bakrao lok be i kum ki kun ki jong blei u blei un sathe ya ka jing kerku ka bangim la ban syampang na ka jing long jing im jong ka balang hagini ki sngi ke mentah ngayo i ka jing yo i ka batmai bo blei un sathe shisha ya ka Bible ka basau pingene menga ka chanbit un sathe ya ka Bible ka basau hapedeng kene ka sau kasian jong ka judgment riu kasih bajain kia ka balaut ka senam jong ka judgment riu kalaut mentangan ya tu yepi kum kinong yalam bat kisya yalam jong ka balang amauro hapedeng kat kene ka sau kasian jong ka judgment riu hari kasih bajain kia ubeleun sa ya ka Bible ka basau da kene ka dak ka benengkong bat kata ka dak ka benengkong kolong bakum ki khon Kristan ngin i saka perthai ngin pen pau saka perthai ya ka lama jong ka jing ja thai ka bau Jisu tang mu la banangai
Ki wei ki laban kulmar. Ki long yi long sem jong ki lok ki bei jong ki laban kulmar. Han rei mangi te. Hapa deng ki jing kulmar. Hap jing jing long chaos jong ki wei pat ngi dei ban long jai jai. Ngakot yang iya kena jan mit. Bangin mi kena jing seng. Da ka jing terang ban duai. Kta ya ka perthai da ka jing duai. Ba ka perthai kan mat ya ka jing long jai jai. Hap deng ka jing long chaos. Kulmar ka perthai mentangan itu ipi. Ngi haban long jai jai. Ka bahar pat ngi de ban pentemangai ladi. Ngim de ban sa kum tu lok bi. Im kum tu ki wekin su kedeu ketisa. Kedeu ketisa yang i bangi biak pongrai ya ka jim kristan ka na ka perthai. Kum kinong ya lambalang ngakrem om tang na kam ta chong pi rewat yang i gip storu. Wat yang i kinong ya lam. Kidon kinong ya lam ki digisngi ki ba kwa ban terelot di kam jong ka perthai ru. Pitip igita. Pitip igita ki jinglong jong i kum kinong ya lam ru. Hanrei hakabakum kena kacuk, hakabakum kena kapor, ngak pertanang ni, bangin rai kena kakubor, bangi don kampelat, ban mai bor ya ladi, ban dem ki kasih ki balamong, ban bandu airu, udon we ubriu, aswa bangan poi sikabakut, bau tau deutang, hagarisawik revolution, hangte hari China. Habagi Kristan kisah peniap. Ki Kristan kisah leben pitip hagi tu kisnam ki mencua. Hagi 1930s, 40s, but ki way pat kisnam Kristan kisah peniap a China. Syak peniap hangtai Romania. Syak peniap keleng ke pertai. Ni dang experience ya kajing syak peniap ki Kristan 4 Islam hangtai Orissa. Pada kiwei pat kijaka hari ini, utau tang, uim magabakum kata kapor, ubriu bala jandap kendai peusnem, uyai hayau hakawei gasngi, uyai hayau bandala poi hayau, kiwan kensan kisipai da kikulai, kikem yau tang hapadeng yau, kipatan yau tang hakawei ke kenjaran san bat kiong, melongu Kristan. Are you Christian? Utang hangta jai jai upen bit ki jain ki balasya patrong. Ki balasya patan baruong. Yes, I am a Christian. Oh, ngalongu Kristan. Ngalongu Kristan. Hakasur kabalat temen e. Wei ni kinong yalam jong kata kanun sipai ki ong. Ulat temen kat ningim dan kam syu. Pelai no yu. Kim simpen ya bi utang. Kipeja ka dur jong to temen. Ubah pedeng kata kajing maham. Balado umplai bolong Kristan. On peniap no yu wong. Yes, I am a Christian. Jai jai ngalongu Kristan. Ngalongu Kristan. Andala poi saying hadin hakawai ka janmit. Haka jing kenja nama kiri ki Kristan. Ki pelong jing sanga pok hurum. Ki atu yang i lang bagi kana. Ki balat ho hakikat hadin jong kata gajing jia. Ki keli ki pra Kristan u kumno pilat ngiyo i pi na kendong hang te hayo be pila sakem ka to janmit haka jugi sipai rang snam kumno pilat wong ki keli ngatang gawe gajing keli bar kata gajing keli ke bagi keli ngakalong pilong u Kristan bat ngajubahap tang gawe gajubahap ho ngalong u Kristan ngalong u Kristan kia ro yo trai haga daga jinga seng po akrum haga daga janmit ya ga jing penim bala penim yo tang wat habala kiam yo hanre kisnem gila leit no haga wai ga janmit la yo yo kubor bau tang uyap haying ulayap haga jing no temen badan gila rung haying jongu ban pen ko ya ka met jongu ban le tep no yu ki don ki kamra po ga ying utang ki ba imat mdan mano barong lak tang utang bat hakata kamera kaba kajing sai kalong bernget walu temen ubarong hangta unom yo il na imat ya ka Bible
hang ta ki pelit ya ke jingkang ki rong ka daga kamera ka jong utang bat hang ta ki yo iya pedeng juga kamera ya ka we ka mi ka baret bat ya ka Bible ka bala don haka iki dak ki jong utang bau tangu pule ka Bible marway uya sai baru boleh haka daga jing duai nangam daga balang ka bala dap haka jing daga jing syak pen sitom bat iki Kristan ki bala syak pen yap kumno uai ni kita ki badon haka daga sngi haka daga jing letem no yo utang uang pet kene ka dak hang ni hamadan ka bamut harut jong ka taka mi ka baret harut jong ka taka Bible hang lim dan jaka syong utang usubram kho asiu yala de man gasngi ban pule Bible ki kho asiu ki jong utang ki bala temen ki dem kho asiu hagi lentang bar hagi te ki lentang ki ba utang dem kho asiu ar teli ki tliu ki pau ka jing nyon hagi te ki lentang ka bamot kene ka lentang ka babe ka don ki dak mong ang ta bala kersyut de ki mat kho asiu ki jong utang ba utang pule Bible ba utang yesai baru duai ban penim yu ban ya ka balang Kristan ka daga por ka bala mat ya ka jing sya pen sitom ki pre ki bioi ya ka daga dak jong ki mat ko siu jong utang bala dem de ki ko siu jong ka jing long temen ban pen pau dak hakim hagi lentang ki ba de ki dak jong ka jing sya sitom hang ta ki yam ki ro yo utang bat ka dei ka khana ka bakum ki kun Kristan ni haban sot ya ka kum gan nuksa ni la judem nem haga jing duai kat ban penmong ya lagi khosiu wa lagi khosiu ki balamong ban duai ya kan ka jaj ban riu ka badon kampalat ban yo i yo sngi jong ka hok yo Jisu ngila ban long ki Kristan ki babiang na dong sedong ngilong well deserve ban long kumta mlele ngi biang ka pisa ngi biang ka kam ka jam ngi biang lot na dong sedong ngilong ki breu ki ba jai number 1 kabar ngila ban long ki Kristan ki ba man ka sngi wan sa jing yaseng man ka tayong i don haying mane bat mdon dax ni we ru ka jing em ka long so flow kaya kum tu ngia im kum ki Kristan bat ngi im ru ka jing im ka batmai kam lele an rai mano bat ban i ya ka dak jong ka hok haka perthei jong ka jing bom hok haka perthei jong ka pop haka perthei jong ka jing boman haba ki ke puro ki don haka jing sya keno mano banlong utang nagam da ka balang jong ka spas nem ka baar powei Reverend S.P. Dekar Storang ba abadon halaban halaba ubadeu storang ba jong ka balang halaban haga jingno atmen wan hakini ki snem ki baladep haga balang jungi hangte ha sangpung haga we ni ki jinga seng Bible Society bat upertah ya ka we ka ketien ka besneu cerkai ka ba ong kumdi wong bitip nem kay kabala roy haga spas nem arpewe what is the most developed of the 21st century kay kabala roy haga spas nem arpewe wong kabala roy haga spas nem arpewe kadai kapop kabala roy andala wine jinga seng ai gikti op store ngai ku bleng ai op store place bone ki experience ki jongpi ki jing shem ki jongpi ku mu we ni ki store rang ba ubelio i ka jing kiu ka jong ka balang hari kasi ba janji ubelio i ki jing ba ka balang kalamat hari kasi ba janji ubelio i ru ya ka jing kiu jong ka ri bat ka judgment real hari kasi bat janji store ka de ka jing shisha baka pop kala silai hadu aber log bi nama kata hakan ka janbit tu ngin mi nang ni kumbak kecin ka jong belai ki proverb kong kumbo briu perkat kum taulong
kum nungin perkhat nang ka janmit ka strategi ka bangin le ka bangin mi nang le ban le ka parthai kum ki khon samla ka strategi jong phi ma snong kerdan pule ki ba pule ma snong ki career ki ba phinwat ki ba phinsyam ki interest ki jong phi kum ki khon samla ngatip budon udak jingkeli ki khon samla hakine ki sngi baru tau dak jingi kelong unemployment Wei ki jingi ki sngi bagi kum ki khon samla ngi de man duai hu blai ba ka hok kan yeng rasong ka dei bana ka jinglong pop chong ka jaj man riu unemployment prevail ka jingdo kam do jam ka dei na ka jinglong pop ka ba sur kaye jong ka ri bat ka jaj man riu ubadai hok ban yo yo ubam dei hok uyo kat baman mano ban keren ya kene ka hok lam da phi kum ki khon samla syam ya ka wei pat ka career best ka wei pat ka wa la jing syam pat ka ta ka career best ka ba phin syam ka dei ban priya suk le de nang kong baru jisu ban priang yo jisu kum lo jong nong pnem ban ong tarai ka ba me ai ha ka jing im ka ba me le ka na ka jing im cái mẹ theo cả thong nakam da cái jing im ka long ban pen pau se ka prthei ba ka prthei ka don kam palat ya ka hok bangin im hok ngi dei ban im hok kum ki khon samla trong ka balang im ha ka hok ka sot nama lemdang yeng ka prthei ka yai kali mano ban ai ka jubab mano banaya ka jubab ya kana ka perthai ka bamyo jubab ka don tang ka balang naka benta ka hok mdan sawai wale cha supreme court kamla banaya ka hok naka liang ka supreme court ya ka hok la banaya ka tang ka balang bat kata ka de ki khon kristan ki balamat ya ka jingja thach Kibalamat dia kajing pentemai bor. Kibalamat dia ke revival. Hapeng kajing tu jing kerman. Bat kibriu. Kibatip dia ke direction bakiyai. Bagata ke direction kalong. Lembat Jisu. Dan lelei. 6 laban pen kerdu yang kadu akan kecanbit. Isaya sabu saulai kong. Nabangan teum hau tau besliang. Bat kiwadu jaka kendeu berkiang. Ngan the ya lau mensim halor usmbai jongmi bat ya la ka jingker khu halor ki khon ki ksiu jongmi kat khot ke basau kong tikin mi apa dengu plang kum ki ding la to ati sinrang harut ki waum kat khot ke basan kong wei unong ngalong ujong utrai hallelujah I am of the Lord ngalong ujong utrai ngamde jongno nganam ya pen ya kene karoning yeng nakam ta kita ke baka perthai kala banai andre ngalong ujong utrai baru wei un kerteng ya ladi daga kerteng thmai u jokop pikan ma yo ka story jong u jokop baru wei padun sei daga kti hau trai bat sin ya ladi daga kerteng Israel daga kerteng Israel daga kerteng ke jong bleu beim ubalo kular ban siuspa ya ka ri Israel bat hadu menta un siuspa ya ka ne ka ri jongi dangi kum ki Israel ge bat mai not ban long Daniel not ban yeng marway ublen kor khuyangi nangam taga buram jongo amen ngi ai ngue yo blai kum tongi liyo sngo ya kene kubor ke bai pastor la ai pedang jongi ngi skambo blain kur khuingi namba ke ba
ila bu pedang jongi ai kena kuborkan ai muslim kan kersan kan yalami ke jongi bangin kan mau ikai ke bai ila ai pedang jongi kena kopor blame kerku ya ngi baro bedon kena kopor but ngi ai kublai sisin pat i pastor nam ta kena kubor to blai nolong kat pi pastor aba pinsa le paina ni sala ke jong balang blai nolong kat ba pi unrin sumari pi ba pin poisok ba pinala ban beteng ke kam ke jong blai agi bentai ke baper dia kena kopor kum ke balang ngila penbej banginyo ya ka jinge duailang kani ka sngi ublai ke bakerpang kami yang kariba bal sande bat kum ke balang ngila penbej banginyo ya ka jinge duailang kum ki para bangej baro kari bangedon bat kalong ke bedon kam nam ta jengi ba bangi ngitrang ya kari bible mdan dak wei pat kelat mdan dak wei pat kebor ka bangila ban le yakmat jong blai e tanda ke jing duai kari bible ke bangila mat ka raja hendrio den mar be ki khon jong ke balang kilai duai kilai khot kerpat yo blai bo blai season pat un pha ya kari bible bangi i ba blai la le phla bo la pha ya kari bible man pen thmai yang ngi kum ke balang lem bagi tu kisnam bat ngai skamba mentaru indon kami jinge duai tungin duai khmat jong blai bo blai pen thmai ke jingim ke jongi bat bangila ban mat ya ga jing thau thmai ke jong blai ke jingim jongi man ke sngi hakne ko por ngan subha ban kerpat yaitu men besan Dr. Olmari menyalami ke jing duai lang hakne ko por kum khon balang kan kerpat itu men besan Dr. Olmari menyalami ke jing duai lang Dong ini aduai. Kukpa jangi bahabeneng. Ngai ngui me kekenrat nama malong utrai kimet kimen sim kijongi. Melong utrai kli jangka balang. Melong utrai nong bu blai nong bu nong thao. Ngai ngui me kekenrat me alam mingi laman kapor ko trai bandon hakaying ka manglatai khnang ban mane mau blai ba ember badan bor. Ngai ngui me ko kan rat hadien ki arte ki snem jong jeng khangdam ko trangila ban kyos ke yeng jome ban made ban chakri ma blai ila duai ken ko kan rat lama ki snem ke blai no blai lano kaya ka por jong me blai kan poi ngila ban pri ki yeng made jeng ban duai kma jome ban chakri ma blai ye kon jang kabalang ki yam pai donot ki yam klan yar ko tra bataka sngi jama kan poi ko tra baba abangila ban ya seng lang kumne kumalong manta ablai ngai ngoi me ka khandra nama kan jing snei jama ko trai nama ka jing alam ka khti badan bor jama ko trai manta lam ka por nga yo pat ngane ka lat klan ti ka khabu ablai ban shekri ban mane me kam ki kon ki bla sales pa jama ablai Kaburam mat kajengu kalong ya me matang ya me atrai baba nama malong bleu trai kli jangka balang bleu trai kli jangka kam bleu pa bleu kon bleu man sem ba ko kijeng pentemai ba pen em ke hajar ke man sem ke bachat ke baswai ko ta da kabor ka tin jang me da kabor ke jing ai jang me da kabor ka snam jang me lama pemi halor ulum kal beria blai men ba malai chino yo kon malakam marwe jang me Jesus Christ try ban side ko ye ki pop jong ya try halor ka ting na haulom kal beria blai kaburam ka jing ko long me ko kan ra da blai Isnaya try babangi pai shimala man kapor ngi wana janje me ko try ngi dem krob lagi khosil blai banya sai kmachme banduai kmachme to pani mengi ko kan ra dang ka perthai ka kan riang ka bamutlab ka perthai ka badap tang ka pop ka jing snew ka perthai ko try ka ba ima ka bi trim blai Hatrai Jesus ngai ngoi me ko kan rat malate bok man sim ba ko chma hakisnam kisne ki yak lalai no habe mala thau thumai ki kon jong ka balang mala thau thumai ki mlang salang ki balang ko tha habe man ma la pha ya ka ding man sim ba ko ka ri mai wa lo sam arajan riu ka ba mangi klong no yo man tha ki ba yo don na ki sam ki jem jong ya blai
น้องเพลงเป็นไงงวยมาทรายบ้าน้ำมันมาลงเบลย์โอ้ยเบลย์บ่ชิชักก็ทรายทรายน้องเพลงเป็นงี้ดอนคำยังไม่อับเลยงี้ดอนคำยังไม่เอาน้องเพลงเป็นงี้ดอนคำสินพัดกระดิ่งมันเซมมาโคยมันทางด้วยกี่ปอบจังฮีมันปันแฮมยังจังลองมันเสียมยังก็ทรายงี้นางลามันชักรีคำพาบัดคำจะนายเมื่อหางโนน้องงี้ดอนก็ทรายมันสักขีก็แดงจังเมื่อมันประตาก็ทรายน้ำมันตะคูบอดกระดิ่งจะมาเบลย์Isnai Jesus biwadi no ning ki kenrat nama ngilong tang ki breu ki batlot ngilong tang ki breu ki bam dan bor lade ngem la lade ko try ngem don ka bor jing la ngem don ki jing start ki jing champang ngem don ki jing yo i ko tra bang Ishani hame tang hame ko tra me kular ban lon merkat bang mela pha action ran jo me ko tra me mana kyo shabdang do kila chek berthai long ran ban rum na pan baptis ki katang bleu pa bleu khon bleu man sem ma khoi a try me kular scam gan ko kan ran wi ngal long la merkat bat phi do ko ai no ka siam time Atrai kini ke kolar jom ke don ban ki atrai isnai kini ke kolar belai jom yen nai don nyai song sa ban ngi ko trai ngom ki son ran jom ngom ki sia ki nong bu jom ha ki sing ki por mamanta metip ko kendang ngi don kam me ko trai ngi don kam ko trai ka bor jelam jom ngi don kam ko jing isnai jom ko trai ngi don kam jing thau thamai ko jing phni mai ke bro man sim ko jom yen la ban ya cha trai chak pre yen la ban ya cha prang ha ji apple cream kem ki Kristana slag ne pertai lem ka bor chome ko dengi kelon chika diang mat kaman lem ka jingdon ka jame ka ngem lap le try stay na markata man kershan bor kita mengen ka spor han ka singi in yos ngo ye ka joga sor sawak bang nga khmi kan long lem markat bat phi hana la ka singi do boy no jang ka pertai ble ger khu ngi ko kan rat be no ngi ble ger kon jang ka balang ger khu lang baro be no ka por ko try il yos ngio ban shekri me do bastang do kena kapor ilar wai ro me ko trai ke ba mi no ne ke donot ke man sim ma ke jing champang ro de ilar wai ro me malong play ba dei ban hong ke dei hok man yo je ro ilar pule ba cha ko ne tin ke mem ma ko trai ilios ngo ko trai ke bor cho me ji sube a trai ba bang ilio ke khobor na ma ke ji sang samla ma ti wei pat ke no shem ta ko trai ba ba mi sai ke bharat pandap ko trai kan long a ko trai na ke ban taman ke tiun am ya ke teng ke be em ba bodon bor cho me Nyai ngo kam tame mablay nama ka khubor ka tin jama lambo shakri jama poso reverendness yes syang blay me melon ra ko ta nek lenti ka bajngai ra ban don ban ngi ko ta ban ya sam ya ka khubor kin jama ban pan kan ma ngi ka ching hi ba jama nama malong nong ak lam brot ba ko ta ba mangi long lang brot ko ta ki baswai ki lang brot ki badona ki lang brot ki bam tep bila jong lenti ablay hanre ko kan ran me khular ban ya lamingi ko kan ran me khular ban psangi nek jing bam ke kin patap lang chome ko kular me psa ka yang ki utai me kular blai ban ai ki bang basyam ko ta ba tra no me han nong yo kat ma blai nama ka tang yai duai nyai khot kar pa na stai tai sube isre ko kanat ban pandap ki ka bor chome man sang ko ta ka bor ka tin chome sang yo kan ra dik jing ai man sem ko chome pandap ki do not ki man sem yang ko ta inang la ko ta ban yang ko ta ban yan ngang la ko ta ban yang man sakhi me man pan manai ko teng chome ko ta me ko ta jim ngi kum ki wa ja teng teng ilong kum ki ti ching ter khong ha ka tham mi ko ba sikyal kan ma a trai ba phang em don man sim ngi ai long stia rai kho ble na ma khlem no man sim ba ko chama ngi yap su hai chu na ma ka tang duai ko kan hadis nei ban pandap in man sim ba ko chama a trai ngi duai na ma ka ta ban persano ko bor man sim ko chama kra knang min ki ching ba ter khong ke jing long man sim ga ba ter khong kan em ke jing long man sim ko ta ka baring suai ring son kan em ko ta na ka ban thang ka teng chama kan ya em man ya em chapam je ko ta na ka bor chama ko ta me long ko ta ka bor ngi ko ta ba ban sai bor ni no lo man sim ko chama me long ko ta ka lan ting ni la mi ngi ko kan ran knam ngi nam sak ma ko ta me long no ap lang brot ba ko ta ban da ngi ko ta jing ya e ba pla tam chama me long ken ko kan ran no mau siang ko bas kam jing ko ta ni sai ngi ri ha mai ko ta hap deng jing e be kan do hap deng jing le ka do
ban man sim habreng jing jar jing ko slai ke jing pang jing sitom ke bing mat ko trai ngi phet chme a ko trai ngi phet ri chme ko trai nama hame ka don ka bor ko trai ka bor ban panjam ke jing pang jing sitom hame ka don ka bor ablai ka bor ban hai ya ke jing tken habreng jing siosi ka bor ban ang ke jing kmen habreng jing siosi ka bor ban ang ke jing kermen habreng jing do jing kermen ka bor ban ang ke jing benem ko trai habreng jing dap ke jing long man sim ablai melong gen ko trai no aplang brot bha meti ablai ya ke teng jing meti be ke teng jing wei pe ya Jesus be no ta trai ba power di no ngi ya ko ra kum ka balang Isai ko trai lu jong syukri aplai pasal susiang ko trai lawan rai ne ko bor teng jing gerku ko trai ba kemaluan don kat lam ki por ki snem luin no melon kat bi ne ka por u trai ba isai ban long lam kat ba syukri ko trai oi ikong kmi ki ko ni lok ki kon a trai gerku ke ing sam ni ki trai ka kam galong ke jome galong ke bakra bat ke berat ba isai ban kershan bor jong syukri ba ke ing sam ko trai gen yo mat a ko trai jing don kat jome gen yo diang ko trai ka bor man sim ba ko jome gen lai pastor ko trai kum syukri ba ko do jome nang la ban yang lap ya gospel man pan mana ka khobor jim ne mai jong me ko trai hang no mi don man pan hi me don kam man pan wo i ko trai Jesus gar ko ing lang baro trai don ap teng jong i bang wan an ka por ko trai de ngar ke jing kit ke ba khia ke jing thang khong jong long man sim ke jing ek jing kan do hing asam ke jing pang jing stom ko trai isaya blengin mi nang ne ko trai rang kat ba ka bor ka tin jong me ang jing no kat ke jing dor kat jong me ko trai ngi mi nang ne ke bro ke ba thamai ke beliau amari jing syam sim ko thamai ke beliau amari jing ko bor thamai trai ngen ya chaprang cha sehan ngen ya ko trai ngen am kan rian ne ngatrai kis ngi jing ek be kan do ablai Isne ko kan rading ikum kabalang trai bapa metip kan kon rajeng jungi metip kijing syam jungi metip ko trai jing klot jing swai andre ko kan ran malong play mayo I shandat kijing klot jing ko trai metip lot kijing don kam jing ko trai a trai me ko trai ngi kinong yalam ro trai ngi don kam ye me ko trai kising ki por paro nama ki por ki long ki ba ki por ki long ki ba kalang ki por ki long ki ba ma di ki me ki so me ding jong soitan bat kapom isai ban yalam ngi ko kan ran no blai isai ban kershan boring ya trai lalu pastor kino syarai kot komiti balang kino yalam jong ki seng hapola ka balang ki kon jong ka balang play metim ngi don kam kenya me ko trai ngi don kam me ko trai hagi por kiski bro apne ka jing shai jong ka ngi don kam me apne ka jing dom jong ka me ko trai ngi don kam me isai ban pan paul ka jong ka bor ko trai ka me ban paul yo sol kan ti damascus trai ngi yo I ko trai ka bor ba pla jong me ya ka ding ko trai ko wan ka jing snai jong me ka ban thang du pop jong ko ta man ya lam ru jing ya den ti jing asla ka ka parthai isai man priang ko ta jing sakri min dan hai me do dan ka pohor ne do ka basang hanu khlimat jisu be isai bingin yo mat ko ta ya ka jing shaman sim ko bathama ya ka bingin ka bod man sim ba ko me inang la ban ya ko ta cha sehan a jisu be yo ri no no ya blai na ma long tang ke batlot ke baswa jisu be sim ko ta jing khot pa jing askir ber ma ba trai ngana menang ban pan kat kum kaman blai chama hi ka yang ko kan ra hala ka si na begini nge pan ngadem keteng o Jesus bela ya pelor ke ding nan bagi pop janga ha keteng o Jesus bela mi pan bela job sotan bat ka pop ha keteng o Jesus bela ke syam teng menda sa tabo bam jukot ro amen His name ko kandat gidan kami. May dama me ko trabo no aplam project. Den ni ko kandat. No Jesus. Inside born ni ko po. What you know not you kandat. No long ten ke bro. Metip ko kandat jingket ke bakya. Metip ko kan rahat ingi wei de la kasteng ilong ko try kita kilang brot ke chama try somar no la we play ko try ke pano
Nói Jesus về thằng đường cặp bột. Keburam mat kejenguk kenong temet rahai. Ai ngui eu blai lalong rangkat bengi skam ke barok kimina yo ban pendap hakina kopor blain kerku yangi kum ki kuan ki jong in mi nang ni rangkat be jing kerku jong blai ila poi shi bakot jong jing sekri jong yo blai hakina kopor ini ruai ke jorwai basan spa prapopra bahiding ni jorwai sa isten pat na kerpat pastor esi susyang ban pelajing de jing kerku penwai trai kum ka sengi pentekos atau the de ka bor ba bakrau ban ingdu ki pop kum hakading barham Amen simba khoi tuan. Amen simba majem not atuan ba no kloi ngi ki khun jom edon kam jingem pendu ki jing sngobha ki sentiu perthai bangan bor ro tang yeme. Berarti record ba khoras ke jirwai wasan spa prapopra. Raikum hakam skipen tekos atu teda kabor baba krau baning doki popkum hakading barhem amen simbakun tuan amen simba jem nun atuan nokloi iki kun jong medan kam jingim bendo ki jing sko
sentil pertai bangan berutang yami Rangi dang hadukani kapor Yumen simba kut kajing ular Bamenteno hapde jongi trimenta Yumen simba kut gabor Amen simba jem nun Atuan nokloy Iki kon jong me don kam jing im Bendo ki jing skopha Isentil pertai Bangan berutang yami Tungin waino Kaburam bat kaciro nya asime auble hekane kachanmit ban ngida karpat go trai babham sebaban pelat ingi nagane ka jing syam ka bathiang da ka jing suk ka jame ka palat ye ka jing syam phang jungi baro ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai ka ji ba jong bleu pa na bom chukut lamba ka ji slok ka jing sai boru bleu men sim khoi kin long lem ran kat bat ngi menta ba seduk gi bom jokuru amen